The Hynniewtrep Youth Council (HYC) announced the release of a new Khasi music video titled Bei Ramaw at a press conference held on the 5th of June 2024, which also marks World Environment Day. Written by singer-songwriter Ammabel Susngi and performed by Susngi and Bahun Marwein, and whose music was arranged by Greg, the video marks the HYC's 10th anniversary, which will be celebrated on the 17th of July 2024. The year-long festivities will begin shortly after the release. HYC President Roy Kupar Sindrem, joined by Vice President Don Boklang Kharlingdo, stated that the song aims to raise public awareness about environmental preservation for the benefit of current and future generations. Nakaliam no kaseng kung kadap banrakhi ya kajing yaw maumer badak suppose nam na lungko suppose nam na kaseng mentaus nam khat yaw trek jung Julai. Ban ya kaba ya ki program ki ba per ngila ada ban sedang ngadu ka ubnai banikong jong news nam mentang sngi ka badiru ka ling khu sngi ka ba ko perthai bro ka we ka rakhi ya kata ka sngi jong ka mai mariam lane kata ka World Environment Day nakalian do ka seng kum sibenta jong kini ki thop jirwai ka bangin sapenmi ya kini sngi ngi la la lu ban penbiang ya ka we ka jingrwai ya ka bala ai kerting ka Bei Ramaw lane ka Bei Ramaw ya kani ka jinwai la shna dai la thau di kong Ammabel Susngi bat larwai lang ringkat di kong Bahun Marwein ka jingmut to kaseng ban penmi ya kani ka jinwai hakum kani ka si ka ba ka perthai ka rakhi ya kani ka sngi jong ka me mariam kadiru shi benta bakum kaseng habang ipet saudong ngipet ya la kajong gari ya la kajong kajai penriu hot ngimla kan susarong ya ka ya ki ba itnat ya ka mai mariam ka ba itnat ya ki lum kiwa ki kshat ki twei ki ba itnat ki ba unong thau la ayang ngikum kajai penriu ndrei ka penlong ru yang ngi bangin don kata kajing sungkhya balada ngipet keleng dong ngiyo i ba upat benriu khamtam kani ka jingrwai ka jingmut jong ka jingrwai ka long ban khot ban wen ya lagi jong ki pardo parasnam ki bahayeng asem ki parlo prajor ki basa khamtam apo ka briu Hynniewtrep ba tungin long adkar kumnu bagi pendon kam lanik ka bangi le ban penjot ya kani mai mariam ki kentir ki badan kani ka jingrwai baningkong ki ban snow ya ka jing itnat ya ka jing yapit jong kajing itnat jong ni ngari bi ya jong ni hajung kapur ka khot ka wer ya nilang baro bamangi ki pasyong basa kani ngari bi ya jong ni don ya kala jong ka kamram kumnu ban ya dai kani mai mariam jong ni layu i ya kajing penjabo ya ki wadut nilai i ya kajing penselen ya ki klau ki petap ki jong ni ngiyo i ya kajing penjot ka ba upat benriu ka ba mangi ilale ya kani mai mariam bat kata ka jingle ka jongi pat ka pelong bangin mat iki jinge ki babun dang hakini ki banai dang ini kitayo beladang wilai i ka jing kita na ka jing slap na tu cyclone na du erlang hari ramal ka balawan ra jikle ya ka jing kita ontang ka balak kita tangi ki jing don jing ki jongi ring lakta ru ka ba ki pardo parasnam ki jongi kila due la ka jong jing haki jing tua khndo haka jing slay jo ki bat kum ta ter tinakaliang no masing ngisngo ba kala depor yang kadon kani jing khot yang ba lengba kani jing ruan ngi khot i wer ya lagi jo ki pardo personal ni ko ba ai ba nang ni sakmat kum nungin long adkar ban yadai ni mai mariam jo ni khnang ba kani jing le jo ni kanon kta yang ni kani ko pateng ko mantap kum ju ru yang kani ko pateng kaban sawan kata kani jingmut jong kani jing ruai ka bangin pelat pat ba mata kasi ha ki platform social media platform ki ba fer kam tame ha ka YouTube channel jo kaseng